La ju shong metro shong rei? Ha? Phi la ju shong shong rei kumne? Metro? Metro ya. Kane ka long na train ne? Train. Shong ni, shong ni mit ne. Ka da kawei ïa jait ne. Ha Delhi, ha Delhi na ne jait jait shong. Hai ni tipo, hai ni. Hai tipo. Chill, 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 chill. Te mynta janmiet ngin ïa leit bam ja, ngin shong ka metro nangne station room. Te ni peit ïalam lynti kine. Mar ïalam ine ta. Ha? Thep te to ïalam te. Thep. Buh ne, peit buh, buh ne, peit. Leh ne. Pyndum tu, pynkiew tu ka ïa. Ka ma ïalam tu. Peit, peit, wei, leh, leh ne, peit tu, peit tu, peit. Ji, la lain. Peit tu, peit, buh tu, peit. Buh tu buh saw. Buh tu buh saw. Buh tu buh saw ne. Buh ne. Ap saw, saw. Buh. Buh la buh beit. Oh, play, play re. To ïa, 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 ïa. Buh beit. Ïa, ïa. Ïa, ïa, la play. Bat ïa tu, pynjah re, shah fine shibit. Pynjah re ho ïa te, te shit wan la la jah sio ho ïa. Pynjah ïa te te shah fine. Te mynta ngi don hapoh metro station hapoh Kolkata, nang leit bam ja. Oh, kine itu, itu na don nangto bai. Ïalam, rung bai, rung bai, rung bai, rung bai. Kloi, kloi, namar ba sa ino shuit. Kloi, tynñian bai, tynñian bai, tynñian bai, kloi. Bai, tu ka ong khang tu. Bai, jaka moi. 5 tyngka mynta shong bai kali. Ta shong na dane ta. Ba shong re na ne. Ta shong na ne ta. First time ta, first time. Sien ma nyngkong. Shong bha. Chiang mai tuat eh. Khih re, lia re te. Chiang mai tuat ah, nai khih re. Hai, sa shura beh tu, la poi tu, nai lei lei re. Ta, ïaid beiñ tu, ïaid beiñ. Ta, shu, ta, bud beiñ tu jom. Ta, khleh lam la jong tu. Ïa re. Ai tu tiket mynta, sei tu tiket. Sei tu. Ai ïa. Thep hapoh, thep hapoh, thep tu. Thep tu hapoh. Thep. Thep, eh? Thep hapoh. Thep, thep. Thep. Thep, thep hapoh. Ta, ïaid mo ïa. Ta. Te, chok tat por rung, por moit hap ai noh. Chok tat por rung, por moit hap ai noh. Leh bilem tu ben. Te ka daw. Ai lot diang. Da kwah dih lot de hap shim lot dawei. Te da shim kulmar station ro ïoh re shah fine. Ïa ai ben tai jaka shim tiket. Ta, jom beit eh. Eh, beit eh. Ta, ha. Ta.